ya ka briu ka babha u ei u bala ban sham nabaka dor jongka ka khamkor shibun ya ka rubi proverb lifeway shipau ya ka jingkmi basarong jong ubriu on pen po bat ya ka jingmang jong ki briu on pendam Isaiah ar khatway ya ka spa balayo daga jingthala on penduna Hynrei uta ubalum daga jingtrei minat on yo ka jingroi proverb khatlai khatway ya kisgi ka jinglong samla jong u mela penlengkat mela tap ya u daga jingle ran sam prapokandai sau husan ya ubaduk la isi wat dala ujong upara marjan Hynrei ubaruspa udon bon gilak proverb khat sau arpau la kha ya ubriu sha ka jenjar kumba ki pliading ki her sejrang job san nyo la khang khop ya ka beneng bat om don slap shu namar kila le pop yame iwe kis impra laiposan la klat no yanga kum ubriu ubayap ya ubom ken maushu ngalong kum ukhiu balapat sam lifeway khat ar la kali yanga dakita ki bom jukali la syam yanga dakita ki bom julawat yanga Isaiah rupusan iwe la mekiu syajrong kum ke pukni bat la mebu ialah ke skum hapdeng ki klur ngan penhiar yamen nangta ong utrai Obadaya iwe saw la kaba Khyndiat lambat ka hok banya shibun ka khajana lambat ka jing bom hok proverb khatru pra la kaba ngich ha utrai banya kaba shania ha kaba kraw batri sam chispa khat pra khandai la kaba Khyndiat lambat ka jing shepting utrai banya ka jing kin show shibun kaba don ka jing shitom batka proverb khatsan khatru la kaba shikintin ka jasuda haba bat ka jing suk banya ka jing kaba dap da ka jing khawai lambat ka jing yele proverb khatnyo iway la kaba shisen bam da ujhur haba don ka jing i banyo masi bal pensngat haba don ka jishun batu proverb khatsan khanyo la kaba shong ha ka rish up banya ka genthai kaba yakja bat kaba ingkhong proverb arpway khat khandai la kaba shong ha kendong haloring banya ka jing kaba kluit lambat ka genthai kaba yakja proverb arpway khandai arhusan arhusaw la usamla ubaduk bat ubastat banyo usim ubateman bat ubabit ubom tipshu kumno bandyang ya ka jing snang Ecclesiastes lenang ke basau ke dekat ke bakat lai. Lada ki priu jonga ki bala khat daga kerteng jonga. Ken penrit ya lade, bat ken dewai, bat ken wat ya ke khamat ke jonga. Kum ta tingan snow na benang. Ar Chronicle lenang ke banyau ke dekat ke bakat sau. Pila bat shibun, pila lum Khyndiat, pi bam Hynrei Phim Kdang, pidi Hynrei Phim ja Sliang. Hagai iwe nriu. Lada episode nat ye gedi kentin snow bahasa like ye gedi video. Kenapa? Ngan nang la ban wan ra shushu ye ke bekum gedi video. Keblo shibun tat hadu bi kendua ke wipat ke video.